Deputy CM ka Khasi Hills Autonomous District Council mentakas ngi ulang baka isi kalarai banwan ra ya kajing penkala hakian ki baladan lupa nang banlap bantelakam ya kajing rung kerthap ki breu banabar hapo uput usam jong ka District Council uba pensyangan NCM habakran caklat pathai khobor ulang ba ya negara la shim hadin balayo I baka sarkar pedeng kamsham la le AA hakbade baka jing dawa banwan ra ya ka inner line permit hakaniga jela kumbang itip baki sing phalang kilaya khun banyo ya ka ILP banyadai ka jingrung jingmi kibreu banabar hakani ka jilla henry kane hadu menta kadang sateng ka jingdawa bat ka sarkar pedeng kamshim la le AA tat hadu menta na kalyang ka district council ngilarai haka isi bahakian baladan lupa kum haka ilaka administration act ka KHADC melim appointment of CM deputy CM Hima Maharam bat kiwe dekian ki baladan lupa nginwan ra ya ka jing penthamai ne ka jing penkala khanang bandon ya ka jing khen babiang hakarung kami kibreu banabar Irai juga ni sistem komiti ke bah nilai oban rai mendata sni tang ban tenglang ya kai ke bala ong siam kawai galong ke sistem komiti kala sim ya kawai ga rai kawai dei ber kajing jelai than ibana bar banwan rung hapo ka dikasih ke tumi kumbang itip bah bagi sang bahalang boros kata ki saya fight ya ka ILP ban sif ya ka identity ke tumi dari pending ya kani hadu menta central government kampat le dan yang cungi ka setiap komiti baka dis council nilarai ba hadin baka BAB kala bun tali ki points ka bala buda kaliang ka home ministry ka bakan simpor kandiat dan kaliang cungi ngila rai ha setiap komiti ba hakini ki ak ki ba don lupa ana fi kum ka ilaka administration act kadon ka appointment and succession of chief and headman act 1959 gidon ka KHDC melim appointment of CM deputy CM Hima Khairim Hima Maharam kiwi lengba kini ki act ngin wanra ya ki amendment ki bayade bat ka kumnu karung kami de bandon ka jingkai babiang kabamut habarung haka right ne haka hima kade bandon katu kat ne ki certain regulation ki baki hima ki haban tekam kat kum ki ain ki jomi habarung hasnong habasyong hasnong pada video undang trei sorkat lane video undang trei bela dei bandon katu kat ne ki rukom trekam ki ba urang padong urang ba snong uhaban pendet kat kum ki rules ki regulation ki jongi barkani kani rap sibun na ka benda jongi ban check ya ka jingrung kertep ka bagi ong influx maupun usam jongka district council ke jongi for example menta pungkasnong ada ka maintain ya ka village register let's say kalong mandatory bakawai pakawai ka snong ka di bantuan ya ka village register kanang ban sutu hang ni mano ki badiki nong snong ki bala pura hang ni mano hang ni ki bawa suwan tangkum ki level kenang ba lada hagi ki department juga sarkar lagi wan hang ni kum ki level kenum la ban issue kanu ka kenja jing pen shisha ndeken long purely tangkum ki level tenre lada nyim don ki ain ki basai kan company sitom iki snong kum nu ban pentri kam bal kan nyu kan company sitom ye ki board jong ka ain ya ka bani trilang bat ngi lada kam ka anga basai tadarong ya rai ba ngin wanra amendment hagini ki existing act and regulation ka bayadei ban check ka jadi ba ka ji influx hapo ka rikasi ke jomi karena kalan dulu sung ya pendep mentan ka ba nang ni syakmat issue ya ka ya ki certificate na ki kadan ba per ka snong kan issue ya ka pata ne ka dulir tang hapo uput usam senchar snong jongki ki right ki hima ki issue ya ka pata ne ka dulir how uput usam jong ka right ka hima kan issue ya ka pot pen scam tang ha ki tu jaka dulir pen scam tang itu jaka tang ba kanu ka certificate kanu ka dulir ka bagi issue national deban ai ko pilang ha right ha hima ha council kenang ba kanum don ka jing ai jing thok ko kendau arsin license ya ka ju ka pot kendau
Badagalang jungi ka council ru ngin issue ya ka bagi ong ka lanna title right certificate ka ba don kiri right bat kiri genti ha ka bangin issue ya ki ya ka jinglong try ke jongki ba kani ka bangi issue mangi ngat ho ru bagi bang baro hapo ka jela ka jongi idi ban itu ya kani ka provision jong ka an ka jongi bagin nom depend han tang house of registrar jong state andai tang ka kot ka bangi yo nang ni ka bagi ong ka lan title right certificate lala ban le sigi bang idon ki bang ka tu kani ki bom operate ngin sa khot ya ki bang sa explain ya ki jadi bakani ka rules ka jongi but nang ni sakamat ka wei ka long kani idon ki snong ki basim lai 100% tangga di thok jaka idon ki right idon ki hima kad hadu bagi babun ki nong song snong ki ot bapli ya ka jing sim ka butan ngamong sim ka bu ya ka jing pen head dor than jongki snong jongki right jong hima kaniru ka adon ka slap ka jongi lese ka ba ngin sa pha show gubernur ka ni ka rules jongi ban asan bakum juru ban notify ya ka slap ka jongki ki fees ki badi bencing ki snong bat ki hima kenang bakanung peta ya ki pai ba nong song snong kataru ngak dep rai hakani ka executive committee nagaliang ka council work department ru ngak persangkat wala ban penlong simple ya ka proses nak benta ban initiate ya ki bill ban play ya ka bill jongki kontraktor jongki sang ba paper kenang bakanung bampor than ya kani ru ngak persangkat wala ban simplify kendian kenang ba kanom jong than nadu ba sedang bersnai ka bill hadu benda play ya ka bisa syaki account jongki kontraktor ni jongki sen nilai kan ru ba hakajinya dei bat kalau di patang di babun ki laws ki jongi ki notification jongi la se ki bun ki jing duko hang ni hang tai hang suknat ban ngaleng siam bagesti komiti baro ko wei ngila rai ban pen client issue ya ka law department ban pen bun ki advocate juga council kenang ba kanu ka notification kanu ka draft kapaya di bat ka legal matters nyo ban kami benia syua hapo ka law department jadi sutu pala daga do ni kami katanya haban kam ban enhance ka strength jong ka manpower ya haji di kaneru ya nak sunan nak siam apa workout bangin nang naging readjust staff nang ni makum juru ban penboni ki panel of advocates kenang bangin terus ya ki babun ki kam nak benta ka jingai jong ka law department haji di bat ka di council code dan ini nang pen bu ya ki branch apa mau wat apa nong stoim apa nong po handai kumbalong mantang yang patlong well equipped hidang ya kerana ka isi pengin sim karai ngala sim karai ban center ni ka staff ba kunjur ka jide ber infrastructure ki courtroom kiwei nang ba ki record room ro gidan kam ki staff gidan kam ban center te ka ni ro ngala sim karai bangin prestat kat bala ban center ki staff bar kunjur leng baga scheme central scheme ki badan bagi ngin pen bahaya ki jide ber ki infrastructure lagi kut beper nadu ka di council kut additional di council kut di magistrate court jong ya hapo gi branch beper nang ta raya krendo nakalang siam ngi sokya jiri ber financial position ka council nakalang siam lesya ngila entrosi by constitute ka financial expert committee ka ban head mai chairman nang bangin thau kilat kilemti kumno ban increase ban enhance ka revenue hapo ka council nang bangin long self supported council banginom depend than habar hajinge dei bat ka patingka jongka council kita ki long few issue hajinge dei bat kani ka heritage site ke jongi badon hang te mo phlangro suknat bana kalian CM bat ka isti committee mentan ila alai ba la kumno ka tourism department rengkat ke state government rengkat bat ni ka council leseng amis ya ka monelit ka bala atas nem leseng persang ba this time tentatively how December tayo ba ar ne tabi wanin kong in persang ban dep ka monet festival kenang ba sa simpat ngila ban showcase ya ka jiruspa jong ya ka jinga debat ka riti lustur ka shat ka masti ka rawai ka sia wat kiwai kita kilong ki few issue ki ba ngila arai mentan hapo ka executive committee